Iro itrai sesin pan ngai ko blei pi baro ka kerteng ka patiang tam ka jong ujisu te ke banta ka bangon ra shapi ha ka dikasngi kedai kene ka ba pilar request ngala kham slam hi shapang ka khyrdop ka ba khim te lada don apdeng jong pi don apdeng ka jing ba ka jing ele te ngai kene ka khubor kan ya rap ya pi but lada pila dep ban pet yika dika kubor ba lada pi sngot ho ba pi menta pi don ha kani ka benta te sapet sakaturu ka bangala hikai shapang kumno ba pin job ya ki jingten jo te kan kham suk epi ba pin ya denti lada pi dei bompat pet ya katuka video shapang tu ka benta ka bangala hikai shapang kumno ba pin job ya ki jingten jo te ngine phai lang bat ngana u Matthias kal nong ka ba nyau kat khot ka ba khat lai ka ba ong kumno Jisu ong tu besut lang ba ya ka khyrdop ba khim na ba ka ba keluat ka khyrdop ka ba jalan ru kalanti kalam sya ka banjat bon ru kia besut na kata te haba ong ka khyrdop ka ba khim ni sngo tho ka thau ya ka jing ya lanti ka jong pi ka ba pi hap an ya leng ba shibon ki jing tin jo ha ka ni ka perthai te hanrei ha ki bom pat sngo tho pi sngo kumba ule ben ula I no u I ben ye pi ha pedeng ki jing tin jo ki ba bon jan hanrei onda pi la snap e ka ni ka khubor pin sngo tho ba u klem le ben hanrei ka de ka jing bo bet ka de ka jing bo ronti ka jong turai ba ki briu ki haban ya na ka ne ka khyrdop ka ba khim haba ong khyrdop pisngo tho ka de ka gate la dangi on da ka English te ka de ka gate tang ba ka long ka barit ka khyrdop ka ba khim haba ong ba khim ka mot ka barit te balai ba ublei upha yang ki kristan ba ngin ya na ka ni ka khyrdop ka ba khim na ta ka jingkhang ka ba ngi labat ong ka ta ka jingkhang ka barit kaba shem jing ba man rong na kani ka khyrdop ka barin te kadaw ka long kumne ha ka jing shisha u blei jungi u eat ba yangi ki khod kristan namar ba ngi baro na do mendang long ka perthai ngi de ki khod ki jong blei de namar kata kadaw la da pin pet ye tu ka ong utaw la pengkhai taw la pengkhai ta pin lap yo adam ba la ong ba u de khon jong blei pin lap ya u pindalap hang to la tho ya u Joseph bade khon jong u Jacob la ne kumta ter te henrei ya u Adam pat la ong ba u de khon jong blai te ka bamot ngi ru ngi her pateng naki ka bamot nadu meningkong ki briu paro khoj ki de khon ki jong blai te henrei da ka jingle palat ka jong ki commitment ki patment ki jong ngi ka bamot ba ngiduk no ya kata ka ba ublei ulatmu bangin imsuk ngen imsan bangin om ya jinjar hanre namar ublei jongi pat ublei babha uthau no da kawai pat kalenti ba kata kalenti ka de ka ne kalenti ka balong ka de ka khyrdop ka ba khim bat ulapha nuk saru daw khon jo u balong utrai jongi u Jisu Christ bat haba u Jisu ulawan bat long breu shak de ka perthai uhi ulayat na ka de ka khyrdop ka ba khim bat lala pilong shisha ki nong bot ki jong u pi hap ban bot na ka ne galanti na ka ne ka khyrdop ka ba khim ka ba utrai jongi hi ulayat kal don ko ka por ula ong u breu u ba shubu at ben na do man step hado ban na met utaw breu ba shubu at ben henry u wan u ong ya nga ba ngate la ngadi kiat maknaru ngayat na kalanti ka ba u Jisu u yat ngam khuslai te henrei nga ong balai pi syukur ya la de nga ong ba pim jula jiaseng u Jisu jongi u baju smart ban kieu syaka temple syaki sinagog nga pi sngotenat ban le chapatakia u Jisu jongi jula chapatakia te kamot layap her kalanti kuno pi ong pi yat na kalanti ka ba u Jisu u yat haba pim jula jiaseng tau bri ulayam bat ulo ong pendwai kong na kabanta ka jonga te kumtahi
Lada pila long shisha kita ke Kristen kaba mod pihab ban ya na ka ni ka khardap kaba khim kaba ublei ula bo bet bo renti ya ki khon Kristen bakin ya na ka ni ka khardap kaba khim barro dan uwei ru ubala ban lait na ka ni ka khardap kaba khim tang ba ki ba ya na ka ni ka khardap kaba khim kumbangala ong ye pi ba ki dai tang ki Kristen ki ban ya na ka ni ka khardap kaba khim ki bom padlong Kristen ki bom nget yo try haba ki ya na pedeng ki jing bat ki jing le ki babon ja kato kam dai ka khardap ka bakim handai ka dai ka dur jong ka jing sha pen shitom na marba kim shem la jet ya ka lanti ka jong ublai handai ki barung pat na ka khardap ka bakim ka thau ya ki ta ki Kristen ki ba kwa ban ya na ka lanti ka ba ujisu ulayat rajungi ru ulayat na ka khardap ka bakim bat ngakwa ban ong ye pi ba baro hi Kristen udon la ka jong ka khardap ka bakim udon la ka jong ka jing tunju ngamla ban ong ka jing tunju ka jong ka kham khrau bani ka jing tunju ka jong pi ngamla ban ong ba pi kham suk ma pi bani nga ka jing ka jong ka long kham khrau ngamla ban ong kum ta namar we pa we ubri la lait na ka ni ka khardap ka bakim ublei ula thau ke ka khardap ka bakim baro Kristen u hapan ya na ka ka khardap ka bakim ti shuwa ba ngine poi bnia sha ka ka khardap ka bakim ngine pe chwai ke ka khardap ka bakulot ka Bible ko ong kumno sha ka khardap ka bakulot ko ong kumno naba ka bakulot naba ka kulot ka khardap ka jlan ru kalanti kalam Syaka banjot bonru ki ba ya besut nakata ladapi ya nakani ka khardap ka bakulot kani ka jingkang ka bahe ka bakulot ba ha pi rung pi suk ba ban rung nakani ka jingkang hanre to tip ya kani ka we baka jlan kalenti om tang baka jlan ka bakut ngakwa bania thu ipi kan lam syaka jingjot bat syaka jingyap ka babom chukut ka balong ka dujok ka bashirkai nado nang nina perthai shua pin mat eka dujok bad don ki bamat ru nakani ka dujok hanre onda nakani ka perthai ki na mat eka jing bagi jing le ki don ka to ka ni ki breu ngalayu i hanre ka bakut ka ka jingjot ka ba ka dujok ka ba shirkhai ka ap yaki bad ki ba bon ki ya na ka khardap ka ba kulot kani ka khardap ka ba kulot kadai kata ka khardap ka ba kiba bon haba kila long Kristen ki yat mon kim yat kat bakum ka tin ka jong ublay haba ka tin ka jong ublay kala khang wat le ka tu hanre ki le ben bat ki ong ba ngimla nginang long tang ki brio kat ba ye ka ei pat ka ba ki riu temen ki ong ki abat perking ngalai i bahai kata ki ni bedang long per riu perthai haba ki riu temen ki kren ni ka ei ki de abat perking kat bai ke eipat ke bala tho akak tien ke jong ublai ladangi pens ngot ho ladangi hikai ki ong bai bangim la kita ki be ya na ka khardap ka ba kelot ki de kita ki brio ki bale mon ki bom tre ban ngap ya ke ei ke bakak tien ke jong ublai ka kran ka ba mod ki ba kum kita jlan ka jiya nanti jong ki kan long thek kumba long ki khon Israel ki la ya yap ki ba bon ha po ri klau namar ki kwa ban le mon kim kwa ban yat kat bakung kam mon ka jong ublai kim shimla poi sha kata ri jo ka jingsok ka ba ublai ula bo bet buronti ban nadu nang ni na perthai ki de ban yo man de hanre ba ki yat mon halaka jong ka mon kim shimla poi sha kata bat ki ba bon ki yat na ka khardap ka ba kulot kani ka jingkang ka ba kulot ngani thu ye pi haba pi dang sedang ban rong ka sok ba hanre ka ba pinang yat ka khim ki don lele ki ba penyap no ela ka jong ka jing em ki khat no ela ka jong ka jing em namar ba khat banang yat ka nang khim hanre ka ni ka khardap ka ba khim pa ka shu khim tang ha ka por ba pidang sedang ban yat bat lada pilala ban besut na ka ni ka khardap ka ba khim ngakwa ban ye thoi pi ka ba kot pinang kulot pin poi ha ki khndau ki ba ki khndau ki ba kinjaman sim ka ba pin om ngam shu ha ba pidang sedang ban ya len ti pi sngo ku ma pin or pin ha pin ngam
Sengo ba pin ngam jelop no. Sengo jinjar palat Henry on da pilayat pin sapoi hi de kendau ki ba ki kendau ki ba kenjaman sim bat la da wan ke yong ke nget sakat no kat no onam don shu manu bala ban penya klat ya pi nak ta ka jinge de ka jong pi bat uble bat kat ba pinang yat pin dang sedang ban yo I ka jing sok hado ba pin da sengo tho ba pleng ban im ha ka de ka porthai kam de ka kam ka ba man imah ngani perthai kam deka kam ka bajinjar handai ka deka kam ka basuk bha handai bon kim tip ya kalenti deina mar kata kadaw haba kilas dang man shakri utrai marsens dang man shakri utrai kai ka baja ki bon ki phaidi no namar kumbangala kran ha ka to ko we ka khubor balai ba ki ba bon ki yap no ka jinglong man sim balai ki ba bon ki phaidi no tang shipor kadaw ka long ba Marsin yo utrai ha ka jingem ka jong pi. Usutan ukwa ban penyap no utrai ubadon ha po jong pi. Nama pi yo I ha ka por balakai utrai jongi. Ngikat mau ha ka por balakai utrai jongi. But Marsin kai utrai jongi. Tangkat tu kat nepor. Pi I kum no herat ula pa ban penyap no iki kelong bar khai ban kentop lang hang tu ban yo ban penyap no utrai jongi. Henry hato usoitan ula la mo. Man pendap yang tak plan ke jong u om shem lala dei nomor kata kataw haba piru pilas dang man diang utrai ha ka jing em ka jong pi haba pilas dang man diang utrai ha ka jing em ka jong pi usetan ukwa ban penyap om dei ya pi henry utrai ubadon ha po jong pi nomor ka jing shon ka jong usetan ka dei utrai jongi om dei yangi Ushuni utrai jongi, bat namar ngilong ki jong u kwa kan man penjot yangi. Namar ba, dei ba ushuni utrai jongi kwa on penyap no utrai badon hapo jongi. Dei namar kata uwan rashi bon, ki jing ba ki jing Henry. Ai ngu ba ula say. Ki shakri ki ba utrai, ki ba tawi kan ka lenti. Ban pensuk ya pi ban yat lenti ban patai niak bahaya pi ban tip ya ka lenti ba pin yat ban apa pi tip ya ka lenti ba pin yat pin om ki kuslai wat ha pi yat na ka dika khyrdop ka ba khim amen namar kata kei ka ba ngakwa ban ong ya pi ba pi yu I menta kibriu marsin yo try haba ki wan ni ka jing le ba ki jing tunjo ka ba mot ba marsin yo try Ublay ula tawi ka lenti khim. Haba ula tawi ka ni ka lenti khim usut tanpat ula ap lupa na tay na po jingkang. Mar persya jong to jingkang ula ap ba ula siat da kita ki knam kiba phimla ban yo I de ki khmat kiba genja do. Hanrei la da pi dei pat kiba yo hikai. La da pi dei kiba I yo ublay. Ublay un pen I pi ta ka lenti. Ngai ngu ublay. Nganget na pedeng jong pi ki badon ha YouTube channel ko jonga pi dei ki ba wat you blay dei na mar kata ba ublay usapin kendo ya nga pa dia pi ba pensuk ban yat ya kalanti namar ki don ki briu ki ong namar ba langi it makna you blay ru haba ngim tip ya kalanti komno ngin yat hada nga kwa ban ong ya pi ba lada pi I chisha you blay ublay upnya kendo da ki briu ki ban batai la kamlong ba unwan hi dala de mark mat Henry ngine pej ayu ka Bible ko ong ngine pej na kam ki apostle kal nong ka ba pra ka ni ka khot ka ba arpun riu ter phinda puli hang ni phin lap hang ni ba ngan puli tang ni hi khandia khana ba kanong ta e ka por ula ya thote ngine pej ka ni ka ba lai pho teu philip ula pet sha u ba ula yo sngo ba u puli Yau Isaiah unong ya tholupa bat ulo ong me shempang ya ka ba me pule ule ya thote kumno ngala lemda don uban yalam ya nga bat ula kerpat yo Philip ban wan kieu bat shong rengkat bat u te kajaka jong kata ka jingtho ka ba ula pule kalalong kene kum kalang brot ka bala yalam no ya u shaka jing penyap bat kum ikhon lang brot bas ngap jar hakmat unong ochnyu jong I kumta ang la kashintur ngasukwa an penpuli kene tang khindiat bangan pensungut ho ye pi ba
Kiba bon na pedeng jong pi kiba don hakani ka YouTube ka jonga ngas ngau tho pi it bhayo ble bat phim ngau tho phen tip ya kalenti bat haba phim tip uble ula penya kendo ya nga bat ya pi bangan batai benia ya pi ya kalenti kumno ba phin ya kumbau new inak uniu yunak kong kumno ka kte ka jong ble kumbau unihi Hoi uyunak. Kumba uni uyunak. Tip sngau tho haba ula pule. Ya kaktin ka jong ublay. Henry shem la shem pang. Haba shem la shem pang ula pule da ka jing sngur. Ublay uyo ina beneng. Bat haba ublay uyo ina beneng. Ublay jungi umde ubo shupet kumto ushu hunno. Upet ya ka dok not ka jong uni uyunak. Bat haba ula yo i. Ya u. Ba udak wae ban sngau tho. Ya ublay. Ula pa eu Philip ban let ban pen sngo tho tinga nge kiba bon hi kiba don hakani ga YouTube ka jonga ki dei kiba yet yo blay kiba wat yo blay bat u blay ula pa ya nga bangan wan ban pen sngo tho ye pi knang ba pen sok ban yat lenti amen u blay u yet ba ye pi la da pin yat be tik tik ye ka ba nga hi ka ye pi nga kwa ban ye tho ye pi kumba ka sok ban ka man sim ka jonga kum ta ka man sim jo pi ru kan sok namar ngam sngo sarong ya la de Henry ba ki briu hi ken i yo ble kum ba nga i jam kamon kam yar shisha ngamong ba kim don ki don tang ba kim bon te Henry ngada kwa e pi baro ki badan hang ni pin yo lang yo ta ka jing i kum ba nga i yo ble na kwa pi ru pin i yo u nada pin i yo u pin salok chi bon ka jing ker ku shaki men sim ki ba kordor wadnam i yo u tang kin get i chi bon yo u ke e ka bangan yo ban hikai la pi pentrai kam kata ka mot pila i yo u ba pentrai kam u ble un sale e ngala yo ban ya kran katu ka ni ki ken thai lang ba ka ni ka YouTube ka jonga ngas ngau tho ba pidon chi shai ka ta ka jing i ka jong pi yo ble u ble us dang man pen pau ki e ki ba mayan ha pi na ma ngas ngau tho ye ki jing lang ba ki jing pen pau ngatep ba pi de ki briu ki ba kum no bat ngas ngau tho ki don ka to ka ne ki ba it bat ngada kuntu ye pi ba phenang ya cha prang ban it yo trai bat phen so ngau tho bhai ka jing mayan ka jo ble te ne poi biang cha ka ne ka jo ka banta te kamut uniu setan ujusiat uyang na tai mar persya jong ka to ka jingkhang ka ba khim uyang bat usiat ha ka no kom usiat teng teng uwan ra ki jing ele lang ba ulok teng teng lang ba ki khon teng teng lang ba ki nong sharai teng teng lang ba ki parlok teng teng hiki office ki pa pitre lani ha ka imlang salang sha le ben sha kren kumno ka ba mon kata kedai ka ba usetan usdang man siat lagi knam bat lada pilong pat kita ki ba ye chi shayo trai pilong kita ki ba puli ba hai ka tien ka jong uple pitep ya galenti pisngau tho ba ngi baro kum ki kristan ngi haban ya ngi haban rong na ka khyrdop ka ba khim bat haba ngi haban rong na ka khyrdop ka ba khim pidiban doni ta ka jingya da haba usitan usiat do knam pidiban don ya ka jingya da ka ste ka jong uple pidiban don haba pidon him sngo per ai ru em ki briu ki bala ban rung na ka khyrdop ka ba khim la ya tho ba ki long tang khin diat la shukne kin that ye ki la shukne kin that ye ki na mar ba ki don thi sha tang khin diat ki ba bon mar san poi ha ka ne ka khyrdop usitan uyo be ban siat ye ki na mar bale kim don ye ga jingya da ka ba kin jablai na mar bale na mar kim shem la pule bhai ka ten ka jong ublai jin da ki la pule bhai ka ten ka jong ublai ka ba mon la da phi yo ki khon ki ba takat ki khon ki bam tip yo blai ki khon ki ba le persya phin yo i ki khon jong eli phin yo i ki khon jong David kum no ki long ki khon ki ba tam sneng ki khon ki ba le persya ka mon ka jong blai ka mot phin yo man sien te hen reina mar bangi de pat ha ka New Testament ni hapan duwai pat na ka banta ka jong ki bat kinom long pat kum ha ka to ka por jong ko Old Testament ba ki to ki la shuya yap la ka yap no kum to ha ka pop te hen rei pi pat da ka ba phi yo i ba pleng ki khon ki chakri ka jong trai ru ki long kum ni hen rei wat nom hon pat kum ta phin duwai phin ya sa na ka banta ka jong ki
bat kin yo light na kata jing chat te jong ka pop ya ki khon ki ti ki jong pi la da ki bahyen ki bahasan ki jong pi ki le ben ye pi pinam klet yu Joseph kum no ba ki men ki jong u ki isi yu pat kum no ma u pat u la job na ka we ka por shi ka we ka por kat no ki jing ten jo lat ka we ka jing ten jo sa ka we ka jing ten jo lat ka we ka jing ten jo sa ka we ka jing ten jo han re u yai shakriyo blai bat ka ba kut ka jong u ka de ka ba u yo ya ka jing job bat pi i ba kum no u la it bet ya la ki jong ki men ki jong u shem la thau ya ki bat shem la siu ka liang da ka ba sniu haba pi smart dan puli ka tin ka jong u blai pi suk ba ban rung na ka ka khrdap ka ba khim pin yu i ba kum no pistos u ong yo pol ba ka jing start jo me ka pen lam wir ya me ha ka por bang nga dang sedang ban ya lan ti ki breu ki ong yang abang ala bet nama balai man ong yang abang ade ka breu ka ba thok ru kim la ban ong nama ade ka breu ka bam ju thok ki ong no yang abang ala bet ba khlak khle bet herre ngam jule ran kat ba ki breu ki dang ben yang kat tang nang shakriu trai kat ba ki breu ki nang le ben yang kat tang nang duai nam ta jong ki bat ngam ju isi ki ngam ju shu ni ki ngale normal be kum ba julong ba dei tang bang shu ak na shin turu ngale be na du donut bat kapoi kapot ba ki la that ban kren ki la that ban kren namar ba la da kren ru mentoy namar pi sngo thu hi la da pi pendom ye ki breu ki bom judom that no kalong kum ta hi ki breu ha ba ki sedang ban yo i ba pi ya dan ti ba utrai usutan upendan kam daki ban penlong ye ki bakin pai din no te hen re la da pi pat pi do ne ka jing e yo utrai ka mot kim la pen yo i gum no yu jisu ki la ong nong bu at u la lot pen yo i u yo anes ki la ong kum no ki la ong ba u no ai ksut but pen lap ken ha ka tin ka jong u blai kum no la sha pen chi tom ben ya ki jong Paul ki jong Silas PE kum no te ka ba mot la da pi puli ba hai ka tin ka jong u blai ka ba mot pin sngo tho ba pleng ni hap an ya na de khrdap na mar teng teng ki breu ki ong ba hu dang la ka por ka ba pat chakri yo blai na mar man chua dang pat chakri u try dang kham suk han re men ta sngo jinjar teng teng ki don mar sin chakri u try ki ya na ka jing tin jo jong ka jing duk jong ka jing kerdo bat ki sngo jinjar ba ki phai din no de na mar ba ki phai din no kim shimla poi shu sha ka thong ka ba bleu la bu ben namar balai namar ba kim tip ya kalanti hadrai kwa bani tho e phi ka ne ka khrdap ka ba khim ka shu jinjar tang ha ka por phi rung anda pila ya pin lap pan ban ba ka jing kur khu ka ba crown na ka ban ta ka met ru na ka ban ta ka met sim ru ban na ka ban ta ka jing em ka jo phi ru hadrai ki bom tip pat ki sngo tha ki prakhat dang sedang kat ni nga e kat ni nga jinjar ka ba kut ayu kan ja hadrai kam dai kum ta pin shu jinjar tang ha ka por phi sedang ban rung Hanre onda pila ya pin sa sedang ban enjoy bakan sa poi kapor ba pin mat ik jingkur khu ki ba phim la ban nyo ba pin mat ik ta jing suk beneng ka ba phim la ban shempang nadu nang ni na khando pin yo mat ik ta namar kata ki priu ki ba kumno ki ba suk ba ban rung na ka khrdap ka ba khim nga kwa ban ye tho ye phi ki priu ki ba sngoret la da phi long ki priu ki ba sngoret pen suk ba ban ya na ka khrdap ka ba khem pi u de kiu na mar ba u red itliu i barat sakat no ka no ru lat ban rum balai na mar ba u red kapmut ki briu hi ki ba sngo red ki dai ki briu ki ba suk ba ban rung na ka khrdap ka ba khem bat kim don jing e ru em kuma u de kiu don jing e ru em la itliu i ba phim la shu ban yu i de ka khmat ka jong pi hen re ma u lat leng ba ban rum kata ka de ka jing shisha teng teng ki briu ki pet ye pi kin sngo lengo kum no ba pila an yan na pedeng kan ka khrdap ka ba khim ka ba ka ta jing ka ba sngo thau shu han rei nga kwa pan ya tho ye phi ba balai ba ki la be ban ya na ka ka khrdap ka ba khim ka daw ka long ba ki long ki brio ki ba sngo red hi sin ba ki long ki brio ki ba sngo red ka ba mon ki la be ban ya na kan ne ka khrdap ka ba khim ba ki ba sngo red ning kong ki dei ki ta ken ki brio ki ba penrit yala de hakmat jong blai ha ba ong ki ba penrit yala de hakmat jong blai kamut ba ki dei kita ki brio ki ba ko ngolot ya ka tin ka jong blai ka e ka ba ka tin ka jong blai ka la kren kamut
ki kongo ya kata pada haba ki kongo ki sukken ben ya na ka khardap ka bakim hanrei kita ki bas ngau sarong kin la ban rung na ka khardap ka bakim namar la da pis ngau krau pis ngau tho itu I jingkhang I beret pi pat pis ngat palat haba pis ngat haba pi rung pinom la ban rung na ka khardap ka bakim la da pi don ya ka jingtrang ba pin rung na ka khardap ka bakim pi haban le kumno pi haban penret ya la de bat la da pi penret pin sala kan ban rung hanrei la pis ngat palat ka bamut pin la kata ka de ka jing shisha habang ngala sedang menjat nanti ba utra wala pen I nga kata ka jing pos ni ba ngala syong da ka bos ba kata ka bos nama ba ka susang nge sipang nama ba ka blok ngampoi syuk kanu ru kumta ngala hiarno na kata ka bos habang ngala hiar na kata ka bos ngala yo da itu I bicycle I ba syong kitu ki kelung itu I bicycle ba sawa dan lai syaka patak sipang ngala poi chiye habang ngala poi chiye ngala wat pa de kata ka bicycle ngam la chem syu habang ngam chem syu ngalet wat ken ngong ari sya ikatu ka bicycle ka jonga bat haba ngala wat ngala syempat ya ka sya surok ya ka bicycle bat ngala kendit no haba ngala kendit no ngala keli no utrai kamut ayu trai kane utrai ula yet ho ya ngau ong la da phakwa ban poi kloi sya ka thong bat nadu nang ne na khendo phanyo ma e ka jingkur khu ka ba ublei ukwa e ban kur khu yo breu ka ba mot phaban long ka breu ka bas ngau ret nabar la da ngau he kumba haba pishong da ka bos pislam bahaban le jinglet kalong kumta hi ha ka jinglet jong ka jingya danti ka jong ngi ki breu ka ba mot ba ka slam bahaba pin poi sha kata ka thong ka ba phimot ba phin yat hanrei kini ki ba shong de ki bite pat ki kham kloi na ba le ba keret yang aru la pen I ba nga shong di ti bicycle ibarat tang si pangala poi ka ba mot ada pis ngau krau pi kwa ba ni pen I bor sha ba no yak ting ka jong ublei ko ong la da thap nang ne sya nang ne hanrei ki bas ngau krau kin nam le kumta phile yang ka to ngale ngal double li phi kata ka de ka jinglong jong kita ki breu ki bas ngau krau kat ba ki breu ki bas ngau ret pat ki long ki ba kloi ban map ki long ki ba kloi ban penret bat haba kim kwa ya ka jing ya kon ya ka jing le persya ya ka jing pen I bor ka penlong ya ki ba kin poi kloi sha ta thong pi haban long ki bas ngau ret te hanrei habang ong ngau ret kam dei pat ba pen ngau ret ya ka bom dei lada ki khang ye pi ke ka balong shabar ka mon ka jong ublei ya kata pi wat nom le haba ong ngau ret kam mut pat ba pi ngau ret la don manu ba ong ye pi le se I trayeng jong pi la ne ki ba kham halor ye pi ki ba juya rap ye pi ha ki benta ki ba bon ki pha le thet ki at ye pi pha le thet khai ni pha le thet ye ki te ki ba pi long persya nama bang ting ka jong ublei ka persya lada phimle ya kata kamut ba pis ngau sarong kamut pi haban ngau ret ha gi benta la ki jong pi haban ngau tho ha ka no ka benta pi ngau ret ya ka badai om ma pin ngau ret ya ka bom dai ngau ret ka ba kum ka ting ka jong ublei ara pi ba hai ka ting ka jong ublei pin tip ha ka no ka benta pi haban ngau ret ba ha ka no ka benta pi haban le persya lada pi le persya ya ka ka bakak ting ka jong ublei kala khang persya kamut phile persya ye gitu ki breu phim tre ban ko ngo kamut kata phim ha ba ka jing sarong kata ru phi ha ba ka jing ngauret hi namar kata ki breu ki bas ngauret ki de ki breu ki bas suk ba kin ya na ka ni ka khrdap ka ba khim namar kata ba phin la hi ban ya na ka de khrdap ka ba khim phi hak ban long ki breu ki bas ngauret lada phi ngauret phin suk ba phin ya na ka ni ka khrdap ka ba khim namar pi ko ngu kat bakum kak jing ka jong ublei haba ki breu ki bengi kho ye pi I jisu jong ye halor ka ding na kum no ulaya sai na ka benta gitu ki nong le ben pi ru pi le kum ta ka ma pi sok ban rung na ka ni khrdap ka bakim hanrai la da pi men ta pi tem ye ki ba tem ye pi ka ba mot ka shem jing e ba ye pi ba poi cha ka ta thong de namar kata ka daw pi haban long ki bas ngauret ublei pen I nga ba nga ya da to bicycle ba nga de ban long ka bas ngauret hanrai habang ala poi hayeng ka to ka bicycle kam don shu kamut kumno kala don tang sha surak ublei u ya kampat biang ye phaba phan ngauret na hakmat jonga tang hakmat ki breu hanrai hayeng hasam ru pha hablong ka breu ka bas ngauret la da dei ya ki bahayeng ki bahasam la jong la de ki himman ki para la jong la ha ka no ka bentangi haban long ki bas ngauret tang ba ki ban nang pat ban ngauret ha ka rukom ka badai
มันชูสงเร็ดอยากเอกบอมละลงฮันไรสงเร็ดดากจิงสตาร์บัดกะจิงสงเร็ดรูกำเดบันดอนตังชาบาร์เลตังให้ยิงนามาร์ติงติงกิดอนกิบริวกิบบ้าตังให้ยิงชาบาร์กิสเนียวดอนไปกิบบ้าตังชาบาร์ให้ยิงกิสเนียวเตกตารูกะลงกับบักลาฮันไรพิฮับบันลงกิบสงเร็ดฮักมาจงเบลฮักมากับอิมลังสาลังบัดฮักมากิบให้ยิงกิบฮัสเซมเตฮันไรกุมบังal ong ye pi longกิบสตาร์hak nu korukom pin long ki bas ngawret gamot pide ban long kumta te ki bakum kita kin sok pi hak ban pen ban rung na kaniga khardap ka bakem shisha ka do kaya le shisha ngi hak ban pen lada pi pen ka bamot pen lad ban rung pi hak ban yakun ban rung na kaniga khardap ka bakem namar lada pirung na kani ka tleu le se ingila ban ong ka jingkhang ka barit bahala da pirung ka mot ka shem jing baha la da phemlong ki bas ngauret te henre la da pi don ni kata ka jinglong ka jong pi ka ba pidang don hi dai jing pen ka mot pi hapan pen ka mot ka jing pen ka ba na ka banta ka do pi hapan pen pat na ka banta ka men siem ka ba mot pin salat ban rung teng teng ha ba nga hikai ngasngo ko ba nga shooting an jupor ngasngo ba nga shupin jupor nga shung nyat jupor pinya rung na ka khardap ka bakem hare ka kwa ban ong ye phi la da phi don hi ka mon ban rung na ka khardap ka bakem ka khamsok na bala nga shung nyat jupor teng teng ka shim por ka kham shem jing hare la da phi hi phi mon ban rung na ka khardap ka bakem pin jin jar tang hak por phi rung kat ba pidang ya pin lap pan ban ba ka jing suk sudah ka don namar kata long ki bas ngau dah kemat jong blay nikong ko ngu ik bala tho ka tin ka jong blay ka ik bang yo ban wan ra shapi man la kata yo le ik kata pentre kam ka wai pa wai ka jing kai ka bang ai shapi ngaju ai bet bat ka kam ba pin le te halor jong ka no ka benta ka ba pimpat le pi sedang kan man pentre kam bat ka wai pa wai ka bang nga ai pi la da pentre kam pin suk ba ban ya na ka khardap pat pin long ki ba pas na ka wai ka por sha ka wai ka por kiba don hang ni ngat pin don bet ke jing ba ke jing ale uble ulapan pau ba ki don kiba menta kin sedang ban yat nak ka khardap ka ba kem ring ong ye pi wat nom pai din kiba bon ki pai din no na ba kim don ka jing da kim pule ka tin ka jong uble ha ba usitan u pendan kam dan no ki sedang ban isi ikitu ki breu han re pi wat nom isi pi de ban sngo tho ba om dei ma i re de usetan over rung hai tu ibreu ban yo ban penyap yang kum ta pi duwai na ka ban ta jong ki to ki ban le ban ye pi duwai na ka ban ta ka jong ki yo i bet ba om dei re ma i de usetan na mar kata ban job ya kata ngan duwai nam ta ka jong i ban job ya kata ngan nom dom ya i han re ngan kurkhu ya i ka mot pin suk ba ban yai lenti han re la pila dom ye to ibreu pi ong ite wan bitarenga na marteng teng ki don ki breu ki boong balai ubreu unwan ban long ka jing le yanga ai ba uble un yele hi kum no uble un yele hi uble un wan ban yele hi pi henry uble un penan kambet da mano ban long ka jing le henry uble pat un yele na ka banta ka jong pi kan un yele na ka banta ka jong pi ba on pen yap ya ki but thap jong setan dei ba uble un yele pi uble un yele pi te pi la yap sendan la hi ban yele ba uble ting ting gibreu ki sngo tho baklai kani ki ong akwa ba uble wan tunju hi dala de uble wan tunju hi dala de ye pi direct pila se banya kun ba utrai hanre la da utrai pendan kam da ki no gibreu ki badai gibreu ki jong setan ma u ke yun wan banya kun na ka banta ka jong pi ka tagen pen sngo tanat namar kata wat judom mi tu gibreu ngam judom ho ki pon ki balle banya nga wat ki pastor ki le banya nga ki pe setan nga ki akran banya nga ki rakira nga henry ngam judom ya ki ngat duai nam ta chuki ngat duai hado no ngong trai me itho e ka shakri ka jome ma ngam long ka ba kumta ka jingsha iben ka jingsha le banya nga henry ngam ju isi tu pastor ngong mdai re itu nama de setan ba usurung ha itu namar kata ngam dom hire ngam isi hire badai namar kata kada ka jinya lenti ka jonga kalong ba stat ba marsin shakri utrai ngalayu i ba ngalayu gift da ka jet bat habang ali yo give da ka jet kastet bha ka jinya lenti ka jonga la da ka bicycle shi phang la poite da ka jet le tum dan block te kam kastet bha ka jinya lenti namar kata la da phi yo ya kini ka jingmot pa phi sngo tho ba pleng kini ka jing tun ju bar khoi ki de ki lat ban kentiu ngi ki lat ban kurkhu yang ngi kam mot phi kham suk ban ya lenti hada la phi sngo tho
pi sedang ban dom gitu gibreo pi sedang ban bitar gitu gibreo pi sedang ban pen ibor gitu gibreo kamut pi larem lupa pi la long ko ba shong shisha dok to ka bas pem poi shu kan no kan no shu block bait na marta la don pen thot tre shu te ban ya chkma mla shu hira ban ya chkma haba block na khmat pen ya kum no pen om la te ka jing sngaw kraw hi kanom la ba pen ya cha prang re ka jing sngaw ret I thleu bar bar pen lat ban ru te de pe chu ayu ka bible ka bat lo kum no Henry a ka ba wet ka khyrdop Henry a ka ba khim ka ta ka khyrdop a ka ba wet ru ka lenti ka ba lam sha ka ban em te ka ya lam sha ka jing em ka ba phin mat ka jing suk na du dang ne na khandau bat on dala let nang ne ru phin mat bala ong kum no ki long kin diat ru ki ba shem ya kata dan artali kini ki benta kani ka ba ong kin diat ki ba shem ya kata ka ba wot ha ka we pa kan tien kabangi juyo sngaw gitu ka benta ka ong shibon la khot kin diat on jet ka ba wot kini ki brio ki ba yo shisha man rong na ka khyrdop ka ba kem ki long shisha tang kin diat la kalong nadu nang ni na khandau phin yo mat ya ka beneng kalong tang kin diat kita ki ba shem na mar tang kin diat ki ba sngaw tho na mar ba kin sngaw tho ikalenti haraya don ka jingat ba phi ki ba don hang ni phin yo man rong na ka khyrdop ka ba kem ba phin yo ru ya ka jingjam ban nadu nang ni na khandau phin yo mat ka beneng bat kin diat ki ba shem ya ka beneng ka daw ka long balai ba ong shibon la khot kin diat on jet na mar kumbang la hikai phi ha ka tu ka sabaton ngala hikai phi ba ha ka old testament ngala dep ai ki khot bible nganam ashu ba kanam ta ai ka po te ha ka old testament baro ki poisha beneng hare ha ka ne ka new testament la shujet e ki breu baro ki mla ban poisha beneng hare la shujet te dei na mar kata kata lo ong shibon la khot kin diat on jet la shujet om dei ba baro ki ne poilot shabeneng hare ha ka old testament baro ki poilot shabeneng hare ha ka new testament la shujet ta ai ken phi ki badon ha ka ni YouTube channel ka jonga baro phin long kita ki bala jet om kita ki bala syak kan tat no phin long kita ki bala jet phin long kita ki bala yo e ka beneng ka ting ka jong blai ko ong shibon la khot kin diat on jet hare ai ba phi baro phin long ki bala jet bat om ba phin yo mat ya ka beneng ka ban sawan te hare nga kwa ban ong ye phi ba phin yo mat ya ka beneng nadu nang ne na khandau ru kita ki khindiat ka ting ka jong blai ko ong ki long khindiat ru ki ba shem ya kata khindiat sha ki bri ki bi yo mat beneng na ka khandau hare nga kwa ban ong ye phi ai kita ki khindiat ki long ma phi ki badan hang ne bat kita ru ki wei pat ki bas ngo tho e ka khyrdop ka ba khim ba ka khyrdop ka ba khim kam dei ka ba blai isi yangi ko ba don ki ba ong ba sha ei pat u blai menta sha ei pat namar balai namar ba phim tre te ban ya na ne khyrdop ya se na ne khyrdop nganu ban ong ye phi ba u blai u sele karpang ye phi lawan ki jing le ki jing jinjar ki ba bon ja henre un don be ha liang ka chong phi hare la phim tre ban ya na ne khyrdop phim tre ban rung ang ka ne khyrdop ba phin poi sha ka long ye ka jong trai ka long ye jo ka jing suk ka jing temen ka ban nadu nang ne na khandau kum no te un sumar ye phi lada phi sngaw tho ban sumar ki khon la jong ban pendap ban penbiang bat ye kita ki ba shabar ka ye ka jong phi phim la ban pendap na dong shadong phi tharai u blai la da ngi ngim dan ha ka long ye ka jong un chuan pendap yangi em ki ba bon tang yo blai ru ki piang han ha ba ja ki ni ki ong sha ei u taw blai balai u i la ka e kum ne namar ha ba phim jete u ba un long ma u nong sin shar ha ba phim jete phim tre te ba ka e ka ba u ong le e ka ne phim tre te la da phim le kum no te phin job phin om job dan le ru em namar kata kataw ai phin long ki ba sngaw ret ba ha ba phi sngaw ret phi ya na ka ni ka khyrdop ka ba khem kan pen suk e phi bo sat tan nom la ba pen yap e phi dan le ru em namar phi don ni ka ta ka jinga da shadam phi don ya ka stick ka jong play ba u ei u bala ban ya le ba phi te ngai phi yo jing kur khu lang ba ka ni ka jing kai khindiat tu ble un yo ban kur khu i phi ye ro itrai